ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Shillong, it's been too long. It's Ronan Keating and I am coming back to India. Finally, I will see you there at the Cherry Blossom Festival, November 19. The smile on your face lets me know that you need me. It's the way you make me feel. It's better than I've ever known. Kani ka karkhana Shna Phlim kala an pen imjai ki brio jaki khna samla le sik betmu banjam shkani ka jalli Shna Phlim beli kamla kala tam fiab long very serious and very honest. If someone ki approach nga ki ko aban intern ka no project nga definitely nga welcome ngai la be mai la de kata buon kini ki Shna Phlim menta ki omba ki kwa jingeram na ka sarkar te ek jik singa jong phi halo kani ka banta ka sarkar ka khampa te nga ban Shna Phlim nai khmil din ka sarkar ba kanya ram phi ka ban Shna pashangi ka ban Shna Phlim Shna pila ban Shna lagi mobile room ta kam dan jing kata tak pa the important is content jo fi kari ban byang ba kai hab kut kasi Pensavang yala kamin se jing e bashisha ba pradi ngi pyang subhai phi ni program ka jongi ka bang ila ai kerteng hakatu na ka menno te phi long away ni ki director bala senyang shibun ba shkani ka kam Shna Phlim baro hingi tip ya phi lang ba ka film jong phi ban kong e mon bajwat ti hendringi pan ikwa ban kham hashwa jong katang kwa ba phi ni thu shpang ki po jong khna jong phi po jong samla jong phi jang let's school of St. Anthony's tang do class 3 nga puli class of St. Anthony's nang to beng Shillong ha nang to beng shift no chapo Assam Rifles public school nudu kiti pori nga ladon ka to ka interest ba you know ban ngamong ya ban pursue my career into drama anything tamba ka don ka to ka interest tamba ka jaring khan no balai ba nga kham pendep ya ka class 10 ru nga drop out no namar ba plop plat ha ka liang li ngam ban se nga hap drop no te ngalit poi train no as an intern chapo Mumbai katu por ka di Bombay ipa pre idon be katu ka jing thu bar ka jing kwa je ba ban revive ya ki film khasi biang kan namar ba ka tu por hadin ke ri ki life house em ki bon ngim da khampat bana than chpang ka tu film tu por ka ek film ngi bana ka tu por di tang manik rai tang hadin manik rai tang ka tan ka film image jonga so come on bujat pe it's the first ever film number it's first ever kasi commercial film bangi pemik kadi 97 ni saman shoot dia film tingi laban ong ba kadi ka family production ka film kadi family production kadi be produce pa ka to te kapor ba pistang man Shna ka film mon bajwat nong plasang man ngam chang ka jeli jong ka kam Shna Phlim ti hadu ka no filong confident ba kani ka kam jong phi kan ya nya fidon ka plan B ne ngam ong bakan work ak to ka por pangipin ni ka mon bajwat ru to kaya ka film mo ba kam ya tamba no ti por kan mai pa la jo ong ba kan ben penya film kasih ni namar ba duna like cinema hall kawan ka to ka you ka idea bangin tour nginra traveling cinema kumungi jo ong ba ngira ki projector ki grill jong kaman bajat tu por ngilet man shnong ngili peni ki film bangi ya kaman bajat but aku tu por ngakan mau bagi dor jong tiket ru ki kim di bahe na ga dor tiket ru tamba ka taru shong ba ka yat ka film nang ka taung sala ban kle tamba ka ba mi ba tu por yang kaman bajat ka dei bangi tour siki ni ki thain nong kondong kumno film audition mo ki ni ki aktor actress ki ba phi itho ngi debu de audition kaman bujat ba to por tip bakin one na ta dang kan ma bingi bu audition apa Shillong club te audition ka ya hadu lais ngi apo jong kaman bujat Pensavang yala kamin se jing e bashisha kawan tan kise ki jing ayu phi ma ki por budget bisa dan kata budget ko mingi technical issue fidan technical issue ko dan be namar ba ki tiar e to por ngi habon ral no goti te sagoi manpower ng goti namar hang ni padon kita ki expertise padon gi bela ban li rap lang ngi ha ka liang ban you kan
ban dan bentala ka ni ka film lain ki artist Ke ikan next film jong pia din kemon drat. kede ka film have Ka simpol kat nus namba fin. ka have ka bampor ha ka por bangale bangadang research por ngamot ban pendap ya ka script because ka to por ka script kede a lot of substance abuse kede about the drug addicts te ka to por ka don ka denial hang ni po stage jong iba ngim don addicts ngim don gum kita ki substance abuser ngim don such called drug trafficking ngim don ki ong kabun pa ka denial to por ndai ha ka to ki por banga research pa banga ngalap bun ba kita ki bun hagi por banga research banga poi juai ne stan clear riat ne piong hasilong ki banga ikendu tang na kila su thu te ba kani ka sa it'll become a very big kind of nganom no know you exactly issue yeah it'll be a big issue okay. Dia ka have but pide director ne pi ka concept everything. Yeah, produce direct dia ka have sweetie pala produce lang namar ba kamdi ka budget ka bhet than an plus to por ngi kham shoot celluloid because kala de ka to por digital te kam ka budget umdi ka bhet ko tata thamba ka por ba ngi release pe ka film ka khamya ka khamdan ka ta acceptance ni ki pajba ba ba ka such thing can happen up on stage ngi na thai ding na ta daw ba ki ba pe pe man ta ka film ki ong ba ka yahap ka long ka yahap bat ka iba ka jingjam da po pencela jong ngi ngam ko ba ni porlok si ba mesa sa ko ka tiar ba mi ran sa ka tiar yo ta hanga ka ching map ka padang sa ka ching ngidang elong porlok mantang lakut ka ching ku jing de porlok jung yir ko lakut Sakwe ka film ka banga kwa banyak keren bat PM bat Pradeep ka hello ka film ka ba compare le sing naman om Mishwan Merdi. Lalong ka ba almost shisngi ka to ka concept ba pihak Pradeep bro shisngi ka jangan nanti gitu. Ka concept ka di jong film bat kumno katu ka di ka concept bengi la aju kwa teng ban Shna kum tu jaj film ka long ba ngamong ba fi ka don kidai ka genre ba ka to ko por ba kadang ko ka film pareng bangai ka teng Before Sunrise. It's a very interesting story. It's about a one-day story of a couple. Mbiki yakendo. The idea basically kawan lang to ban toy ka Meshwar melody. Tang ba ka sulong ba bangaro ako an experiment like how about trying ban le something in our region but sa kaway bida kalong ba katuka ka film kalong very more kalong it the whole story jong ka film ka depend by hiki dialogues tingi persyangi eksperimen ya ka khlam work tam ka shulang bingi kwa ban eksperimen that's why ngi Shna ka to film ngai tapi ki bon be ki ba pe ki ong ka itna ki ong ki enjoy ka to tam ki don be ki ong kham su thu Pisan jing ne am ka continuity ba namakam de ba shoot na shisngi shoot prasngi ka continuity ni shemjing namar ba ngamong ba shemjing namar ba I had two talented actors Melbourne but sweetie ka shulong ba ka ju ka riam ki hab ya phong man ka si hab side masun ko shoot side third next day one phong beng na ka ju shong shinjar tang ka tai otherwise they adu kata ta ban man shemjing kham shemjing we enjoyed shooting that film we really enjoyed lomba like picnic nagwe ke jaka man ka si expenses kala alhamdulillah kaduna ka budget ka budget tang ba ka tu ka budget bingilo ka tu ka pon ngi khamla khli ka letang saulak ma kana khamla ban khli ka khamya yaw mo khamya yaw kibru ki boli ki om phi ba na Shna film show ki ong adu kata ru baka kum ka tu film Shna bam sthu kimla ba su thu le si and melody, are they made for each other? Consulting right, yeah, pingy Shapang Meshwa man melody. Take a jingya, can do junkie. Yarban champion, come again.
bun bapikta ki film Sophie loki social issues ma ka drugs na ta ki rape na ta kum ki terrorist nga mong ba mga kata gi film on social issues ka kalong ba as a storyteller nga kanu khana ka bakta nga kwa ban ya thu iki tu story skin nga mong ba nga ngan Shna ba ngan change ka ni ka imlang sa lang through my cinema kamdan kata for me as a story as a filmmaker kablong important nga gi pagi film nga they should get entertained if they come across any kind of message na ka film kata ka their perspective altogether nga mo mga Shna mga kwa ban put this message or that message in film kamdan kata let I keep it very open ka shong hikpal ba akum no ki accept ka Di habang ikran halo ka entertainment pat kum ki filmmakers ngidon na ka responsibility ban Shna like ki good movies na ka bantalong ka laway but kum jo nang banta ka Figa responsibility kanu ka feel ka don ba namar ba Shna film ka iba Shna ka ibi ko aban pen I pad ba ka shong happy because nga so ba every filmmaker udan la ka jong vision udan la ka jong ka perspective udan la ka jong ka kata kom khana bu ko aban thu Dina parang kini ki film baru ka ba Shna ki belong very close to your heart pan. Ngadang Shna menta. Kerteng haling khabneng. Kani is very close to me because also kadi ka film ba it's more of my personal experience. A personal experience maybe banga assume maybe ngala bangan sa shem in the future also. And but kadi ka project ba last tang thono do 2017 tamba mentang nang yo man Shna man complete the film No feel adap Shna na ngala adap shoot dangsa sekendiat ban pendap tamba lanu ngan release tengam tim kat kum ka jingtip jonga an dan alai tadi ki film ki ba fi khamla ban ya chakhamat kan kum ka jingtip jonga ka kukuwa ka khamla ban release atas ga sandi ka ba la ya kran mat phi nanta phi on ro ba kanan ko project ka ba phi thmu ban pen mi ka por covid pila ban batai ngi khandiat haro ki project fi kukuwa ka de ka project la complete da mangam tim lagi producer kim release ro menta comedy film ka kari comedy first comedy film nga attempt Mendadi bang yo alat ban Shna yang tu definitely I will do because nga kwa hi ban get to do something in that genre kan. Tes kawai bida kadika Sandy it was a very special film for me. Kawai ba kalong ba ni adapt ya ka story na ka poetry jong mulung su tham ka bukhtang hi Sandy te tama ka turu kami alat ban Shna. Takadon sa kawai ka film bida bang amot ban penmi kadika kadi story with the backdrop of COVID tangba it's completely a comedy again ki jingja ki baja to for COVID like yeah they were very depressing the situation tangba at the same time ki very funny ru tengal ngan peng kan the adap shock ni project maybe I might think about it tangba halor kita ki definitely the projects but I would have loved to make taken day something on our freedom fighters that they were a lot either Tirot Singh le kyang nama tangba tak tu berarti ka budget ru dan gum katai tambah tip maybe one day it might work mula banong kata ka kani ka film yaw do dan bakla ka dai open ending dai pi open ending not also is an open ending ibere ki suthu ne kidan criticize ne fi halo kini ki concept of people I open ending bikin suthu hiki pa da bon criticize bon criticize kata te nga i be hiki pa ba ka how they take it interpret ma pi kumno ka de ban kut ka because yaw do te Sibo nga penkut no ang tu lakut na ai gamla because ado mentah no ban Shna film anything with ka backdrop jong yodo dang la dang bu story bangala ban tu tamba ka jing jong as an open ending budak shulong bagi ba kimat interpret di maki kan ka tu because ki criticize makanaro yes ki dan gi belong very constructive ki dan bagi criticize tang ban criticize tamba it's okay kum filmmaker bring have welcome ki ni criticism dah ngemla ban avoid kita Do my brain Baring you do Nangam tinte na kadawayo
Ditong jam sekoi ke mentaba predip rocky music video sumpi. Kiri adin ko man bujot hi kata banga perkhat ban. Kam poi perkhat hi kata ban le music video ban le kita musical album Ti ban Shna film ru no cho ban venture din ko man bujot namar ban shoot bang like celluloid kalau long too expensive. Tik tu ko por bre kalau adon ko tu transition period na celluloid kelas dang wan ke digital era. Ti ka sedang nak tu ke album abi tingi ong tong inya persang ya shoot kan ke tu video dur bhabre te ya artli jingro nga club en hajo Shna tu story kum bakal long ke video wa kaya yo ban kaya yo tu te ong tong persang sa kawai te dan ba produce ya album tu ko por dadap tu nga pani sa jingkerman hadin tang tu dengan kendui Edward Pakma timi Shna jero ti ni pemi tu ke album Pak Sentir kaya hadin kan skoi album jing im gile Ki sedang menyayo kadon kagak apa pedang kenyan ngak hamle ngak penmi ke album mensim. Kemensim ada masmi ingila eksperimen pula ke khamya. Masmi ke album kum ki juya ke album ke khamya. Ke pick up kemensim hadin shipanai. Nang tu dia por ke pick up kaya pada ani there's no ending to that album kan. Sweetie yang produce let's go ke album kan produce ma tengah poile tu ke album Haraklur. Tikidon ki jura bi tho hi ba Paul kitong jura bi compose miru Jinkerman ngadon bapiru piik yanga Jinkerman ngadon bapin shed gelap Jinkerman ngadon Kibang amot kinlong shisha Jinkerman ngadon Kibang amot kinlong shisha Syurta kinlong ngadon Jinkerman Ti hakni ka por pat philai thu ingi ba ka future project ro phi ka de lengkha beneng ma Lengkha beneng ti kani ka de tang ka boy ka project ro phi na plan don shoot line up ne ba phi mut ban hadin halingkha beneng ngadon ko ke film asmis bangan le ka ban produce the producer na ba gahati Shankar Goenka udi uju ba produce ka yodo tun produce mu kata ka film tama ngapat senang namar ba ka script ngapampor pa ngapat dep ka script jong tu ngatangan la adep ka haling khamdeng dengan fokus ya tangan pindap saya kata pamenta halor ki actors ba pradip bun ki ba ong ba bener kam ki jur ki actor te ga long ba vi man ki project bang Shna nga khot audition mde bang mju khot nga khot audition be man ki project ki made ki artist kum jo Melvin Albert ne ki have one he ban audition ki have fit that character yanga it's not important but oh it's Melvin no yanga it even fit ya character jong do hapo nata lenu manbha hapo ri leni Mike hapo Yodo Albert dia even fit ya character mde ki baki de ki te pang khot audition de nga page ba halor ki bon audition ni biang hi gini tengah mansing hab je di kalau om tang ne te mentang ada khot audition biang ti dawan te dari biang te boleh ngam je ngam chim kata te tamu ka don chance ki newcomer definitely boleh ka chance te ka don be mde bangam ai chance ki don ki bon ki newcomers ki ba aka film jo aka Yodo ki don ki ba ki newcomers aka unatar fina pe ki don ki newcomers aka ri ki don nama kim dan main lead pan kim dan main lead maybe ki padon ki kim ya ha be ke character maybe kalau kim ya ha be ke character kum ka kuku ba ak main lead the anvil mde Melvin mde Albert the anvil ba ak main lead opposite is suti pa film te shula ba film pa dis ta ka tu bro anvil ya ha the character no ta wa Kani ka jing lai luit ba piyu im tani kong. Kani tangal air. Ka jing lai luit ka ba shisha tingin sa wara mangi kay ko isi. PI internship ne em ki kena bakin wanhikai po jong pi ne penyarap ne em ki kena definitely kinda one tabling am yarap kidon one boda kan kidon ki ba one gum to ki ko ban intern nga shit involved lang ki kidon be po yodur kidon hakani haling khabneng ro kidon if someone ki wan ki approach nga ki ko ban intern ka no project nga definitely nga welcome ngai la be mai la de kata
Di bak Pradeep aku ban pin keren kendiat ruh rokan di festival ma ka ban mentah kumdu pipoi sedang yang kini festival. Kani ka Kelvin Cinema ka sedang 2019 kalong ba kato ka kadika Kelvin Cinema nga try bon batip hi ba kadika hall hapo Shillong kadi jong ki going ka Shna husnam 1927 nam kelakawan kato hall shwa ka Second World War nam kelakawan. Te kapo ya keren bagi ko aban le festival ite nga Dominic Sangma baru Sir Shankar Sir Shong tingya came out with this idea but why not but you know under the name of Kelvin ni Shna ni organize ni festival. Tangka main focus jungi benda ni festival kalong ba short films mendai feature beli short films because kalong ba aila iki new filmmakers ke because kini new filmmakers mentang so ba shab finjam shakalenti banchna ya feature kabhab fi pershang shwa with a short film because menta kadang lakajong ka beauty lakajong ka interest ki viewers ba kwa hi ban pe short films te hadin ba ngaru banga persyang asna ka short film part ngapai ka kom long film festival te kadang ka acceptance for short films te apa long ipoi ban sedang kan ka Senam iyo pisang. Ngasang ngingile aku 2019 Kibun ba participate kibun how to senam le katu ko le ki New York submission ru nyo spatam ki film PI prize aim tu prize money kadang ru total prize money ru saulang ho te fi ka prize money is important but tu kila asna kila upload ban encourage show ki but ka idea behind ban dan ngani film festival ni kalau bangi ko ban encourage show ki nong sna film na sha jila jungi kan ka shulong ni kata te ka tu ka first edition ni kham de yo submission than na po state jungi tamba hakani ka bomenta update ki bon ki ba submit tang ni yo ngba live santli ki film ni tu live santli ki film ki ba sha jet ban compete aka final kabanlong ha kami sputrik tiki don lightly ki film ke jong eldar sangkirang but fibat PRP ajan ni mai buat beriklan kajing syam chitong wat la kala krau karno kanom la ban rong no yakitu kipor kiba kemen jong kajingim kabang ilaya syam I wish baga government ru help kayarap kinyi halor kani tamba haru matate kamdan bentai kamdan bentai but we just hoping maybe in the near future maybe okay rap ro kamla nila approach te maybe ka tak approach ni it was too late maybe yo na ta dokim pat ong e se persyang yang next year inya page kalongom no tamangi ko abakan ni ka short film festival jongi bakan it'll grow bigger and bigger kan you know but at least it can be one of the best apo India ro kan namar ki films bingin pen imenta ki don ki films ki balada premiere po Cannes po Sundance you know ki filmmakers ki ban one ro ki all top filmmakers to halor ka tap de ngi don ngin pen Elephant Whisperer ka de ka documentary by Oscar te ka director jong to ka film ro kan wan kan don lang bani ha ka khandai tarik hading don Meenakshi Shetty ke deka jury member jong Cannes jong Toronto te makaro kan wan te ha ka spotere nga kentu gitu gi ba 8 yaki films bakin sengap bakan keren halor film festivals halor ke strategy jong film festivals halor script lab halor film market tengah try gitu gi belong interested ki ban wan sengap kan bakumno ba fila ban market yaki film jong pi through gini ki film market lani ki film festivals te kata kan long exposure gitu ngin screen ni gitu ki short films ki ban compete festival live ni kandai tadi kan don ka opening te hak tu ka si opening benda ka don ka section mingi ngin felicitate gini ki unsung heroes ki bala contribute cinema apa jelajungi te di kong destina Dr. Mauri ba ancient lamare ade niki nongrai ngi jet iba heading sen rentatiang but udon pre we light man napa gohati ubla dan hakane ke industry like purpose name thing in felicitate you about his contribution towards cinema ngam ong etang mekhanya means entire northeast te hakju ko poru kan dan ngin felicitate gitu ki national awardees ki bi national award mentaus nem napa northeast
don arwana Assam we na po Manipur kin don talong mali kan kan Tikini ki boat jong pi pijit na ki live sant liki film ba fin screen ya pidi manu di live sant lagi film ki di ba submit nang ni tamba ba submit all over India mentaus nem ngi yo ba live spatam tini tu live spatam ngi jet tang kharat lagi film pijit manu ba kidan ki preview committee meeting jury members kidan ki bana pa Guwahati all over kidan ko makhalai ngun tigi jet maki gitu te menta ban jet na maro ban job ikini bade kan de ka Kartiki Gonsalves ka director jong Elephant Whisperer Meenakshi Shetty i Ma'am Cherry HOD jong ka mass media hadir Dominic Sama bat manga in CJ final maka kadang ka award for best film, best director, best editor, best cinematographer, best sound designer, but best actor male but female dan ka jengmon pelong ya kini man kasna ngi ko ban pelong manusnam tang ba katang ka jinge ba kasim kalong ba funding kalong ba dadi bingi yo fund dadi bingi yo any kind of support ng government why not kan ngin persyang ban approach ke government for the next edition tingin pe kalong man de ba katre ate kan bahaya nam taga festival ban jelas ni Tiba Pradip piling ila bagi grand festival am ko apnya thu khandia lo ki award jong fi bagi festival ba fla attend shabar ki buon ki award fla yo tang ba fla manager ka tu ka fi belong very close to me then yes ki national awards ki very close pangi job national award for the first time ya kari then unata then you do legal job partly ki national award tamba ka belong very special nga te ka dehi ka Kim Ji-suk award bang job nam ta ka yodo for South Korea I think kadi ka everything change nang tu kan karkom acceptance ye ki film na jilla jungi lene na north east ba kumno ki bri ki accept shabar ka thai ka tu kalong very important ban ga kentu gini ki Shna film nang ni ro na po jilla jungi ro ki ben pej pa kan ye ka ba ka festivals ki long very important kan kani ka karkhana Shna film kala pen imjai ki brio Jaki kena samla le sik betmu banjam shkani ka jelli Shna film beli kam la kala tam fiab long very serious and very honest ye ka kam tare nong la treitang kani ka kamru la tam kata fi kita ngai bang omenero bi fiab perkhat fiab pet beyond ye ka state la jong pede ki benta ki ba ki kena samla jingi ki la ban explore hakal yang ka kam Shna film like no le si ban act ban direct everything ka fi ka bon department na hapo filmmaking mentangi ke bigi duna ni good script writers him done and ka bon ka opportunity ba fi ko ban learn about script writing mereka bon they ba fi able join some school or online also there's so many courses available and for writing banong ban tho hi banong ba ban dan ba hikai am ka shong happy individually fi long interest ban tho it happens then you talk about writers you talk about designer nganong production designing ru ngim dan hang ni dan good editor ngidan kam shani means kabon ka department ka field fi ba fin the day ba fi expertise film expertise gitu ki particular department why not kadan be kata kadan be fi fin the day you're a good editor be kalong ba ka prathim ta kalarit fi mentang shong Shna film ngadan editor jonga usa dan chubombe ngamdan kam te ban lai shong edit mo kala ban long kumju be ki editor na shani ro na phila ban yo project na shabar ro as a cinematographer phila ban lai chinu ban as a sound designer ro phila sound is such an important part of the filmmaking. That we can focus on that, which is so important.